kat ba kamla ban snow sap khat ba ar ke pensai hanre ka jing bom hok jong pi ke la penia khat no hapling jong pi bat U Blei jong pi pop jong pi gila ka ya ki kmat jong u na pi kat ba un snow ong ke tin ke jong Blei ka jing bom hok ka la penia khat no kata ga ding ban gong ka ba jing patai le ke tin ke jong Blei iangi ba U Blei ka ba ar ka long ka pop ka i kmat ban yu i bar ki skor jong Blei ban yo snow ye ka jing dwai ka jong i yo baka jing im jong i ka long kum ta yo baka jai ben riu jong i ka long kum ta i don kam ban yet ba to kini phai mta bat nga sya ka kitab ban kong Samuel ka balong ka jing shisha bangin jubab ye ka de ka jing kli hakalanong ka bakhatsa nga kerpak ipi subha ban puli ye ka ne kalanong ka bakhatsa borok kowe khana ngo pynshong thu ye ka jing shisha baro bat na dangin puli ka khot ka ba life pun riu do sau pu ar ka ye thu ingi ba usol usim jog Israel udwai U Blei shua ban le yer thmai ki Palestia hanre U Blei usngap jar unum phai tin yo usol balai U Blei usngap jar unum phai tin yo usol kadon kadau hanre da kilawa di kadau kisem badon ke jing pen kenya ko hukum hakata ka sni usol ulama ham hakata ka sni ki khunusel ban bam jing bam hadu janmit hakata ka sni ukhun jong upa u Jonathan tip ye kata ka hukum ka ba ukpa jong ula hukum balane ye ka ba ukpa jong ulama ham ban bam jing bam kad khot ka ba ar saw du life san ka ye thu ingi ka ne ka jing shisha ka kum ni haba uli ye kata ka reu ngap u Jonathan u rasei yo tau ding u badan ka ti jong u hakar bat ula pende hakar reu ngap ula wi hakar reu ngap umon nong wa ula ra yo tau ding u badan ka ti ga jong u bat ula bu aka shintur kabamot ula pende ye ka ngap haka shintur jong u dei kata ka ngap dei kata ngam belong dei na kata kata ba U Blei uklan jubab lim phai tin ye ka jing dwai ka jong sol u belong pa jong u balai U Blei utam slam ban jubab ban phai tin yangi ka klem ar ta tin ban ong yo bakadang don ka pop ka jing bam hak ha ka jing im jongi simat bar ka jat ben riu jongi bar ka wei ka bam ngi ong bangi de ka jat ben riu tip Blei tip hok tip sot yo bagang hilong kita kiba slow hok kiba slow bit kiba slow biang kat ba ha U Blei pat ya ka jing tngit u yo i tengkreng ni ong ya ka jing tngit ka ba sno ha ka jing im ka jongi ka kitab chronicle kelonong ka ba nyo ko khat ka ba khat sa ka kitab ka ba ar ong kum di lada ki briu jonga ki bla khot ka kerteng jonga kin pen rip ni ladi bat kin dwai kin wa ka khmat jonga bat kin phaino na kalenti boman jongki kumta tengan snow na beneng bat ngan ma pe ki pop jongki bat ngan pen khia ye ka ri ka jongki gidon kam ban yit yaladi bat kum ka jat ben riu gidon kam ban yo i bat ban yit yo bang yi bakla bakata ka jing bakla jongi kala pen sosi yo Blei ni ton kam ban kala kabamot ngasukwa ban pen mau hang ni ya ka khat artorik jong benai April usdam arajar arpo u chief minister jongi ukanran ula khat ikar jella mikhalaya jongi bandwai ho Blei ho kalong ka badai bat ka ba shisha ka ba ulale hari mano ban yui ka dono U Blei te unum peti ka ba shabar unum sabe ki jingkran ka jongi ka jingpla thule jongi ka program jongi ka ba ngi bu u yet baru tunju ka dono jongi ka tin ka U Blei hagar ka puar da ka ba buram kum kinong yalam bala jit da U Blei pin yet pila pen sngau bhan em yo Blei ho nya yu i ke jing trai shitom jong kinong yalam jugi
Bat ngim cuklat ngan ya tu ipi ya ke jing duai me ke benta jong pi ki minister. Bat ika sarkar me khale ha ke jongi. Bat ika ri India ke berthai bergawai. Namar kata ngakhat kum syekri ber jongi jong blai kalong. To ngin yet sipor ban perkhat yiladi. La gimpan ngalang gila pen sngobahan em yo blai. La dang isyam bangadang pen bangala pen snow si yo blai. Ngalale ya na kabantaka mentoy jonga. Na kabantaka mentoy kay jingka sam ka jonga. Kani ka digapor. Ka bau blue khot yangi. Ban kala ka bumot. Ban kala ka bumot. Na marka ching shisha ka ong yangi. Lada ki briu jonga ki ba khot ika kerpeng jonga. Kin penrep yaladi. Kin tuwa kin wat ika dur khmat jonga. Ban kin pai no na galanti boman no. Ktir ka jok lai. Kum ta ti ngan snow na beneng. Bat ngan map ifi pop chongki. Bat ngan penkia ya ka ri ka chongki. Kata ga ke jubab ka balai. Ka jubab ka basaw bat ka bakhadu. Ha ka bangin ya kren. Ha ka di ka por ka long. Ya ka jingkli ka por. Balai U Blei. U penslam ban jubab ya ka jingdwai ka chongki. Kabasaw ke jubab kolong. Namar bagi pan bom day. Habangi kidong dua pan na U Blei lada gim yo diang kala banlong bangi pan bom day. U Blei jubab yangi. Kashitiu Jacob kalong basaw kat khot kabalai ong kumdi. Pipan te pin yo diang. Naba pipan bom day. Kanang ba pin yo penlut keng. Hakita kijing kwa berai jong pi. Kata gari kijing batai juga ketien ke jong U Blei. Ngim yo diang namar bang pan bom day. Kai kata ka pan bom day. Kai kata ka bang yong kijing pan bom day. Kijing pan bom day kalong. Ka bang pan gituai yo U Blei. Ba U Blei unle ye ka man jongi ye ka bang ngi kwa mangi. Kata gari ka pan bom day. Nang sa ipan tang na kabanta kijing mentoy yelade.